Nakajingya kun gabaning kong hakasngi play perdaya ke lempung gila ikai football ya kabala tip kum ke first War Jaintia Invitation Football Tournament arajar arpusan bala penlong daga War Jaintia Students Union mana ka khat ar tarik uya jong arajar arpusan ka kinhun gila ikai jong ki rang gila ikai na po ka amlarem Sports Club War Jaintia kala penlim ya ka kinhun jong ki rang gila ikai ka yatli lang LCSC Ralyang lingba ke tiebreaker kepada Saukul lalai. Lawan ban play perdaya kini ke lempung do ba jam syaprang potam MDC ke VPP Nawar Central kumukongsan harinkat ke jingedan lang ke kong Dewi Payatong Per MDC ke VPP na Narpo kum ke sembot kongsan uba daman lakasyang daloi ke elaka sat pator kinong elam bat kidikot kinong kit kam jong ke West Jaintia Students Union ki bakin thup ya uba Yomiki serti uba hat casing dekhar nalor ki wei pan ya gini gasngi la pensyong kunru di kijing syat na kihna bat ki wei pat ki program ya kabala penlong hamadan am shipai am so kurun ya gini lempung kebadan prat li kikin hon ki balai benta la penlong ban pemi pisa ban ajing hikai ya ki san pongut kinong hikai ki bahap hapo ke amlarem civil subdivision da ki specialized faculty members na ke ICFA University Shillong but ke follow up examination top 20 jong ke first War Jaintia scholarship arajar arpusan. Kalau ke bayi nak ke jengkot jengkia ke pekongsan kalau kami hakpor bamenta ke sport kalau ke ba bonsin nangi ke kena tam ke kena samla ke ba bon ke ba pelut ya ke por ke pekodor yang ki hakikam ke bampen so bahaya ke imlang ke salang ngai lengba ke sport hing eksperimen skam ba pindon ke tekemensim ya ke ba pila banyak sekmat kenang ba ke katan ya ke katan ke riwar jongi dan ya kena benta mengidan kena ke senang banlong ke buram nak menta ke rib ke jai beliau jongi nasiau ban bau ke jeng kerpat api kamtam ki kinong ye le ki kena samla siom hasim ba ke sport kelong ke jeng kamai nak menta ke imlang ke salang kamtam nak ke jeng kamai nak menta jongpi bang kerkumbang i menta bakasor kalau nakaliang ka state government kala ailat ya ki khon samla ki bayat saprang ki bapoy ka kedan ka ba saprang bakin yo ya ka kam kum ki kam sarkar bat ki wei kum ki warni dan kata ke jing ik mar kaliang ngaru ngade ka khon jang ka war jaintia nang ne ke snong trai janga ka de na sokha bat ipa janga snong jang i de na thambuli charang bat kene ken kita gede ke jing ik gabakum ki parawar ngi yadon kamper lang ngidon kinono ki bentaru handre ngidon kata gajinget ngutu jingmut ngidon kata gajinget telilang kum ki parawar kena bengila ban kentiu ya ki parawar ki jongi hakino kino ki benta ki bangi ngidon hakino ki benta ke bangi ngila ngasuk kemen bakawar Jaintia Students Union
kaki imbiang mentah nadu sem arjar pulai hoi syakal do nadu sem arjar bat ngala ju yo i yaki kam baka WJSU katrei hagini kidong kitan gi jongpi wala ngam don hagini kitan rei kanong sukemen namarba ngidon kam ya kum kine kiseng ki ban kentiu ya gaba kemiat nadu ka pulai putih hadu ka sports hakani kedong katain ke jongpi kenang pengila banyarabi kun samla hakino kino ki benta ne hakino kino kasap katalen baki ki don ngasuk men shikadai bamenta hapo keting lam jong kine ki nong kam ki bamenta ngio i bapilayon pelong in ka first war Jaintia invitation football tournament bat ngangit scam ba kane ka tingila kai ke bapinile menta kan penmi ya shibun kita ki klur yele kai football jong kadong kawar Jaintia nang ni na amlaram kenang bapin la benteng shan sha kue pat ki benta jong keri sha kue pat de ki benta jong kajela hadu bandawan rai ke nam ke burom na benta kani katan bat na benta pawan rai ke nam ke burom ya kajela bat ya keri bakacai beruhi burak kue habang keperkat habang kertiang din ya kejian ti jong ke WJSU nado bala seng nado bala suik la shor ya ka ngasok komen baskot nat bantip baka yang baka WJSU ka yang ban peni ka testimoni sya ka perthai baka long sisya ka student union ka perkat amtang na ka bentai kiwe pat ki benta jing sekri hanre ka papai kerpang na ka benta ban kentiu ya ka education hapo ka thaing ka muluk ka jingi badai na ka ta ka dawru kila pelong ya ka tournament na ka benta ban ai ka jihikai ka bakerpang ya kinong hikai hapo ka thaing ka jingi ban kentiu ya ka skills ka jengki ban kentiu ka ta ka jinglar kam ka jengki ban kentiu ka jing tibit ka jengki na ka benta ban ai ya ka jihikai ya ki khulong ki khna ya ki khon ki kti ki jong phi hi sports secretary menne ila kren ba khandai phau percent na ki samla po ka thang wa Jaintia jingi ki dei ki samla badan ya ka sab ban ya kai football so komen shibun hanrai nga snodiao bale se na kaliang janga nganam la bandon hakalis jong kita ki khandai phau percent namar nga yade ngamlang ban ya kai football Henry wala ngam don ha ka kata kalis jong kita khandai phau percent ki banang ban ya kai ki bau ble lai ki katsap Henry lang ba kasap katalen lang ba kilat kilen tipan ki bau ble ula kurku ublei ulap kilen ti ula alat dia nga kular bangang long kti ka mon kti ka diang ha ki babuan ki bantajing sekri baga WJSU katmu ban ai siya kayem lang kasalang Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya